Kawai ka IAS officer, ka Kerti Jali, jong ka Kashar district ha Assam. Katkum ki dur bala pen i hang ni, kadang nyai da ki kejat, ha pedang ka keti ka bejesi. Mandek pet yi ya ki benta, bala cak ta ha ka jingslei ha une ubenai bala dep. Kane ka jinglek jong ka pen i, ya ka jing IT lut, yala de, na ka benta ka bha kamit upaj ba ka district. Khublai sibun.